Parlong ha kacing imbreo jongi don sibon pha kibado cingkremen ha kacing im kisngeu yalde bah kimla banlei ai kim pois ai namar bah kacing duk kala khanglat khanglanti hoot kata kadai tang ba sapet bat sasngap ya kane ka video hado ka bakun khanang ba phin yo chingmun Parlong kacing duk kamdei man pelong ya phi ban rit man siam kacing duk kamdei man pelong ya phi ban do man siam kacing duk kadai tang kamata chong kacing im kaba hikai ya phi kumno ban nang ban kham yang skem kumta wat ngau tho yalade ba philong uba klem dor naba ubreo uba krau ustang ru na kacing dung kacing duk kamla ban khang ya kacing po sneo kadai kaba lai luoj kaba ap ya phi kacing duk kahikai ya kacing ngeng ka penlong ya phi ma phin tip kumno ban yarap ye kiwe bat ban tip kumno ban im ha kacing sngurin bat kumcu ru ban bo dor ya kacing tre sitom kacing duk kahikai ru ya phi syapang kacing kordor jong ka pisa ka bala mi na ka ep jong kacing tre sitom jong phi kumta perlong wat cu ino wat cu keranden wat cu syapteng bat wat cu sngaulong marwei namarba lada phi dokumenta lasai phila banlong ubakrau kalat kam khang kalat kadang ap ya phi man sedang thamai bat ban persang biang unong yele oboduk ulong ubastan utip man pelong ya kacing kum kacing hikai utip ba kacing klem kamdei kacing do hanrei kadai kumno banang ban penklain ya kaman sem ban kiau saprang kumta perlong whatsapp tiang ya kacing kibakia whatsapp tiang ya kelenti kibacengai kacing do kala ban pelong ya kacing ya kebaslem hanrei kamla pat ban pensenge ya kacing ya jongpi kacing duk kapelong ya phi menlong ubreu ubatip kumno bandon kacing sneu prabreu bat ban yarap ya kiwe namarba kibadung kitip ya kicing kitip ru kumno man penne ya kacing ieng kumta watcu kranden ubenai unmi watcu ino kasngi kansai bat watcu sngopo naba kacing kremen kadang im bat kadang ap ya phi parlong kacing duk kamdei kacing duk si chunom hanrei kadai kacing khot ban tre sitom bat kadai kacing khot ban im da kacing ngej ban jeng skem ban chania bat ban ne hadu kabakun te kumta perlong tu kemen wal ada phidung tu wal ada phiduna bat tubo ya kacing kremen ha kacing im jong phi wal ada phisem ching naba phiru phila banlong unong job sisen kasngi lengba kacing tre sitom jong phi kacing duk kamla ban khang ya kacing sai kacing kremen kalong ha kadanot jong phi kumta kacing duk kamla ban pencot ya kacing thrang jong phi naba kacing thrang jong phi ban poi ya kacing jom kalong kabor ban pelong ya phi ubakrau kumta perlong tu ya chaprang tu stang thamai wat cu kranden naba kacing duk kamdei kacing kun hanrei kadai kacing thrang ban keu chaprang kumta parlong ha kacing im jong phi pidei bandon kacing pusneu lane pidei bandon kathong merlong unong job ha kacing im namarba lada klem kathong kacing tre sitom bat kalawei jong phi kampoi cha kachu sakut hachu klem don jingkeu ruem kumta kaba kongsan kalong ba walada pidei ubodukru hanrei pidei bandon kacing thmu bat kathong ha kacing im jong phi banlong unong job da kacing tre sitom bat ha kata kapor pinlong ubreo ubakamen pha ha kacing im jong phi kumta perlong lada pisau tenat balada pilayo cimut nakine ki kentian conga singau pha ai cikersan lem yakane ka channel conga da ka ba share like bat subscribe kublai sibun